Te kublai prolog sai sen fi bar wi hakani kapor. Te prolog ngawan daga jing sungkya kamen sem bang ayos ngau ba don wei u bar jela udi nong yalam jong BJP ma udi u loyar jong BJP. Bawan keren kun thok kena daki kumne kumtai ki ba lai phau chat ki jing kunna bawang de ki khasi jongi bat ka balang kristan ke balaya don bor eki bar jela. Ka jing sajam ki breu jongi ki nong yalam jongi de along sabapalat. Kilapo sabapalat. Nama nakapor sakapor na light no way mi sa way light no way mi sa way la light na nong yalam BJP jong Asam mental ami sa way nong yalam BJP ude loyar ne merat ne mereng ne tip sura ha kadawi baro kalong de jing sajam ki nong yalam jongi jing sajam ki jej benreu jongi ki nong yalam khauput kimnut ban keren kimnut ban mi kat bakren kat bawan kun tho ki breu ki su sajam ben kisu ngap man bet kalong ke ba pensungulerain bat long kum kibriu gitu kibriu ba layap don snam don eru am ches la palat jingwan kuno kun tho kini kibriu ki nong wei nong ar ki barjela perkhat pi wan pe khiuja jong ki wei wan pe thliuyeng jong ki wei ela jong kim ya pen ha ngidi mano ken nuan keren kumne muncuan kuno kun tho bet ki khasi jongi kibriu ba mlong ki de kibriu ba asap ki khasi jongi ki ba syare ban kumno wong bam syare bon wan rong syare ban sa hana kini ki dekhar ki barjela ki badon ki basa ne apo jela kurui ki ba dap semam hayo hadi ki gitu ha ha wan tang sisnga asngi lawan lorni eka khiuja eka pliang ja jongi ha hana ngidon pisa da kurur ngidon safari farari ka xm ki marat mareng hana ingi hana penduno hana schedule tribe ru ha penduno hana district council ru ngimde shu hana ki nong riulum ngimde shu hana banyo schedule tribe kamu du yuta ngijuli kno kun tho ki wei haki wei ki jela ki bri hukum no kinot bonwan keren kun tho ndere ba sajam ndere ba khintran ba khinpo yang ki kasi ki barit pan cei ki ja ki nong yalam ngijit li pisia ki nong yalam ban susang ban su pendap pelala jong ban penhek po jong pi ilong klem akor si sapi like no way mi so way ngin su sanga bet ken kat bakran kat bale pisia su pen sa ai bet ka pelala jong ngite yap no dawan yu nakli rubiang bet dawan ka jing long jongi ki briu jongi ta apalat ni umperkhat su ya kaburo makor jong ka jaj benriu umperkhat su hana ke ru kila biang ela jong simet kila sngap man udi yu kain tu udi yu unan pe ka khiuja jongi udi mano bonan keren kon tho ya ka balang kristan hana khandai pu persen la ya kala kristan lo da po jela jongi la ya le ben hana ki hindu ngimsha su ki ban mane ban rakhe ya ka riti dustur jongki ngimsha hana ban sna mandir sendir udi mano ken unan tuklar ka ri jongi ngile kat bamon hari la jong kat bamon ngila juli kuno kon tho mo ki wei sia ki nong yalam basu ngap man bet balajit mangi de ki pai ba finia don hakabor andre fisiam don por iba khlem ran sisa kini ki nong yalam jungi ches kumno ki wei kila ki not bonwan kuno kon tho yangi jungi pade ki sus ngap tang ban keren kendiat banya persya ka bamdei ru ki menut karu kwai sia tang lada bela jong kila ya kemen kam kai ngate da thak sisa ban pe kini ki sia ki nong yalam ki ba pendap ka kpo tang ka kpo la jong ki pen he pen sngai tang la jong memperkhat su ya ka ri ba ka jat ben riu jungi ngada sngu kemen sisa ban yu menta singi bang ayu ka KHNAM ba kilami sakmat benyai le persya na benta ka jat ben riu bat ban ya da ya kari hat teng ban keren ban pet ban snap ikini ki nong yalam jungi ki sunang tang ban penbet dadai por election lai nakata kim doni eru am la de job dala yo ka jingkwa jongki dal ahun kata ka mensim ka donut jongki kila snap man abiang visia ke nyo le tmo